kubor haki print media bat haki digital media beper ba kalami ke isu ke ba kadon ke parti napa West Bengal ka All India Trinamool Congress ka bala kamtrai ya ka ba la ries ya kane ka isu ka lawan ra ya kane ka isu hapo parliament te kniat na kaliang jong ni ka NPYF ni sngow ba ni suthu ba ka de ka snam jong ka election ka ban wan mentah ni snam ajar phulai ki parti bo pher kin shim kabu ban penyonong ya ka parti la jong hanrei ngi na ka NPYF ngi skwa ban batai ki khniat namar ba kajing kwa ban perung ya ketien khasi bat garo haka khnet bapra kamdei haune usnam arjar arpoar la sedang ya kajing kwa ban perung ya ketien khasi bat garo nadu usnam khandai spa khandai poar haka ba kila itu ya ketien manipuri haka to kapor de nang tu ba kila itu ya ketien manipuri hapo ka it schedule de nang tu ka ba kasami kata kajing sawa naki pajba nong shong jong ka state jongi ba ki kwa ban itu ya ka ketien khasi bat garo ngasngo ban ai kuble ya ka khasi author society kadai kawai ka ba kala yalam khamat nadu ningkong ya kane kamat bat kumta ka jingya lenti jong ka por labun ki political party ki balai don benta hakane ka mat bat hadin ba ka NPYF ni kwa ban penpau ya ka jing songu ya baro ki balai don benta ban penkongu ya kini ketien bat khamtam ki bana ka state jongi ki ba la bun snam ki laya ki laya le ban itu no ya ketien khasi bat garo hapo ka khnet ka bapra jong ka constitution jong ka ri India ai bi namar ba kare snam election na tanaw ki media ro ki ai coverage ba ya kane namar ba kamni kasir ka baning kong baki MP ki le yang thia parliament ban pertanam ta ne ketien ngalaong ki dadu mene bai MP jongi agatha sangma MP jongi Dr. Kharuki kila don ki instance ki ba kila yang maki ha parliament ban crunch phangkani kamat kata kadi ka ek ka bangi kwa ban pensyai haus nam arja arphau madam agathai la yang ban kran nem mentakani kamat bat ngi sngau ba hawat wat laki kran rengi kum ka NPYF ngi kwa ba kan urlong ken umdei tang bakin chuak kran parliament ka chukur no ang tang ngi kwa ban urlong bakin thawi ka pil ban bakin itu no ken ya ketin khasi bat garo I madam agatha sangma ila ries ya kan ka parliament na ka por sa ka por bat kumju I MP jong ka Raja Sabha balongru I president jong ka parti jongi hangne po Meghalaya State Unit I Dr. Kharuki mairu ila ries na ka por sa ka por po ka parliament bat ngyo I bahakine ki khniat sngi ladon ki MP na po jong ka Trinamool Congress ru ki blaris ya kene issue nyai ku ble ya baro ki bedon ya kene ka mensiam ban contribute syakane ka state jongi namar kane kamat ban itu ya ka ketien khasi bat garo kadai kamat ka bang idai ban bu ya ka politics syarut kadai kamat ka ba kongsan namanta iwei pa iwei I nongshong shnong jong ka ri khasi janja garo hi barakoi jong ka Meghalaya hi barakoi te kane kadai ke ka ba ni kwa ban penpau henrei ni sothu ba kala don ka jinga tai parliament henrei nakaliang jong ka NPYF ni kerpat ya barok ki political party bakin support ya kane kamat bat kumjuru ni ai kuble ya ka sarkar ka ba lalam khmat da ka NPP bakalala ban pass ya ka resolution hapo assembly ban pa sa government of India ban itun ay ketien khasi bat garo ha ka khnet bapra bat nganget ba da kane jing bod dien jong kane ka sarkar MDA yo I bauso ula nang jan nyo I bakilasang keren ka parliament wat ki MP ki bamdei nang ne na ka jela jongi wat ki MP ki bamnang man keren ketien khasi garo ru kilas dang ban ya don lang ban ya no senyang hakane ka benta ni so ban ai kublei ya chief minister ya deputy chief minister namar ba kila ra sundan ka resolution ban penkongo ya ka sarkar kemi bat ni nakalian jo ka NPYF ni kermen bahawat wala kila ya tai pa parliament rengi kermen ba kin sna no da ka bill sendan kadang bakan long anyo ba ni itu no ya ka ketien khasi bat garo ha ka khnet bapra